natharai bong kali hene baro arteli kini kitim ko afin job dain baro ko afin job ne ko aram ne baro hene ile kai ko an job bat kathong mangar ha bakun election kwang bong job kata kati ka wei ka bong mara ang nit mo te hendiat asya bong song bong be no anu microphone kublai kerbang ya ka shnong nong tungur baro ka wei ka bala pedang sobha ya kane ka jile kai kabala pelong da ka TMC nong tungur unit hakani kamadan shnong bat hakani kamadan klop kabala sya sobha nade basdang hadi gani ka singikot nagalyang jonga ai kublai Christmas nga basuk bakmen ya phi ki nong song shnong bai jong ka shnong nong tungur samla shenrang bat kenthai bat barokhot lesi ki badon lang hakani ka jakaro shim ga kani ka kabukser banakalyang mga banakalyang ka party ai kublai Christmas basuk bakmen balese haunu usnem bong yaro long usnem uba pahu pahai ubangin yo ya ka jinggot jingkhya bat jingshat jingkhlan kendiat syaban pengkon nga kimat puson bat kendiat asya ban pensya nga hendet habadai bat ka jingang nut ka jonga na bentakan eg election depressionong parathau samla shinrang bat kenthai ki rangba kumbalaba kajing penlong jong ke Trinamool Congress ya kene ke turnamen ya kene ke football kadai namar ba nakalyang kene ke party kabe khmat na ka bentaki samla ki bm la ka sap habdei bat ka kam sport bat nakalyang mga kumuway na pedeng unong yalam hagane ka dong ka thain riwar hakisnem ki bamanswa bat hakini kisnem ki bantiaro dangdai hi nong yalam jong ka riwar mingi sport association bat ban aku mu presiden bong pen KM biang ya ki kam sport haga dong ka thain riwar kombala balap ba ka penusla ba ki thain riwar apo ka penusla jongi dai ka basadin tam habdei bat ka kam sport bale inong antan ladaphai pisapo mairang ka indoor stadium ki artificial turf biang kat bah apo penusla arbusnam layo inomi khmat ubem burob wala thengsim tanggawai ka artificial turf renew em tanggawai ka sport complex renew em kedai ki jingleran yang ki khian samla ki bem apo kane ka nong ka than bat khamtame ye ki khian samla ki bang nit bongkau kane ka kam sport lengba ka sap ka bau play la ai kina pata jongki yoji fi ka lingkhat kamadan lingkhat jiang inon tia mensua ka nong tinger mensua ka la palang lekai hamadan lingkhat kai ga bajian tia yoji fi na to kamadan komu samla ubayam ke jingkit khle yala ka jong ka than riwar bai yoji nga batang syuher nga te jaka jauh ko man nga namar kan mau hakisnem mensua kamadan football halingkhat dei ka wei na pedeng ka riwar mingi kop ka bapau ban ye compare bat ki wei pat ki tournament ki bema po ka ten riwar wai bor khongji mi una ka the kamadan balese ladap karin dia mana ka bor ko wei ba ka the madan ka bau ai bor khongji mi u lada ka perthai lane ka rin dia bana ka ba ka the kamadan de no ka kan de ka jingtim yangi ki khon samla bat ki nongilam apa ka than riwar kata ka dei ga wei ka bangin sa nit namar ka the kamadan ka dei ga wai bor khongji mi bong represent ya ka rin dia ki wei ki tournament ki bahe ki bem hapo ka rin dia bro ka wei henry ka the kamadan football yo ji fijia ka gino namar bayo yo nong mikmat ubanushim khia ya ka sport namar bayo unong mikmat ubanushim khia ya ka jinga mi ki basa po bodan namar bayo unong mikmat ubanushim khia ya ka jingam kam jong ki khian samla penlong ganai bongsa din penlong ganai bongsa din habalyang habarok khot kiliang ladadai ha ka sport ladadai ha ka rap karyang bat khamtame habadai bat ka border issue bat ka hat ka bawi ang nit hadin tia ka singi kata gadai ka bawi oji dalaki khmat khlem da ka dokti khlem da ben henry kran na ka bawi pelen man ka singi bat man ka por ha ka jing mai nagalya mga kumuway na pedeng ukhian samla jong gane ka than riwar bai ang nen balada jibit pianga kumu samla uban kit ya kene ka kam ayanga kene ka kanti ka jing job sita ngan penji de ka kam lada jia bagang amler arhajar fra penrem kede ka kamram ka jong fi terwang api ki nong song sonong bai ndai kamat ke jonga galong lengba ka border issue lengba ki khen samla ki bm ka sap lengba ka rep karyang ka ba angnet bongra habdei bat kene ke jingjia bat kene ke jing am ki ba pahwa long le no ai
Lada yo ya kata ke jing mentoy kat baga khandau ke siap lanang de loj ha badai badu podusa kata kadai ban pen skam ya ke jaj benrau kadai ke khandau ke siap kam dai ke kali kam dai ke ying kesam kam dai ke share ke rupa kadai ke khandau ke siap ke ba pen skam ya ke riba ke jaj benrau namar kata sa sisin kerpar rin nganapi kooperasionong prathau duai haulai namar ke jing ma ka bakrau ya ka pateng ki khian gikti ki jonga ke jongpi ladangi bakla banjit haus nam arjar pulai usnam marjar pulai undai usnam ubak kentang tam nagam ta ka riu nyau trap namar yoji upud usam ladai syapo asam bat meghalaya ladu upud usam habadai ka India bat Bangladesh ladu sakaino ke jingkermen nam tamai sakat no tem sakat no khmat lane kata ke jinghu mai endang de jingkermen ni hala ka riu nyau trap kan mau ka briu nyau trap kadai ka bri ulong shua uman shua unyi ukong ya kate ka bordar shispa san phuyar la dabde kan mau ki long shua me ki bayakun bong yo no to podusa henrai kine kinomi khmat ki ba em ha ka bor nang de kinau podusa me da ka ba khore tang ban yo kontrak ki minister jongka MDA government ban care ya ka fencing kham da perkhat yangi utrai jaga kham da perkhat yangi operasional uprathau ubasa apo bodar ubarek ubariang naga benta kenika jaka ka badi ai dai tang lengba ki jingkwa bong yo kita ki minister armut bong pentrai ya kenika fencing khnang ba kapla bat ka pedok ke jongki kan he bat kumbadi ya kata ka jaka manga mapi lani ki longshwa siapa Bangladesh kisnong ki mamajan lese upi la manag ladada site siapa fencing hap penji adahar lalong mrau wi halakari kumbong melusur sam ngin salong kinong tongum bat kinong thoding jongnur jongno parari kabriu nyutrap para sinong prathau parawar ken mau hau jar pulai be khnang ke jingduai hau blai no mudong thau teng teng ladangi phai sakari yam jau ka umat namar kasnam kasab ke jingpha jong kilong shua ya ka briu nyu trap katba kini kinong sansar kadar mi nang de ki ya ka jaka kutami ken mau prasinong prathau ni ka pon na kalia mga kumuway na pedang usam larang ba uba yoji la kana ka jong ka jinge kermen nga ba lese ubleng ta ka jingmut jing perkhap jong pi bong na ka benta bong yada ya kani ka jinge bat ki jing jajan mai tena kaliang mga kitbok kiruyang ya piki samlaro lese kana ka parti iya ka syane bong yakun naga menta ka BJP sensar ka pa Meghalaya lengba ka NPP ka UDP bat kiwi ki parti kian ki bala penlongan daga BJP YOJP ka UCC ka CA ka Hindutwa kini kian gide ki bamayam ta urit pa bat ki Kristan UCC kadika Uniform Civil Code kababaro hap yalong tanggaway ka kten kaway ka niyam kaway ka jingat kaway ka culture lakala Hindu hari India baro kaway sa tang pratli ki jilla babam domasi Meghalaya kandai arhajar pulai uhiminta biswa chief minister jongka Assam ladebong baka Meghalaya arhajar pulai kandai ka state kaban khang domasi kaban pentri kam ya ka CA bat ya ka UCC namar YOJP baka NPP kadai ka durbula jong ka BJP te yanong insania parari ladakwa ansensyar kabakhut kubasuba kabanusya alyang kabanyuday kanu kabanisya na kita ki waypat ki jaj benrau dai tang ka parti TMC ka ba iya syana bung yakun ya ka BJP dalade sacrifice ka nam tamai namar nu MSU ki parti ki ban yakun bat ki BJP lada phai pihak pos sentral lada phai pihak jelaru dai tang borokot ki parti ki batrai bat ki BJP bat kene ka dai jingma ka bakrau kasi ele ka dap up lupa nangi lada pelongan lalep longan ukasi ujente emi tang khat saulak ke jingben bro une dikhar ubasa ante po Bangladesh lai krorem utau dai uba ripuji ubang ke BJP bong erano balaraji au tang sikurur kai ke banjah nong tengur kai ke banjah la palang kai ke banjah po kathain riwar mai yo alese yo pi la bakla la de pi babe kam mentoi shu ban babe kane kadai ke jingyalap bat ke jing pensyai na kalyang mga kumuway na pleng samla ubala trai sang balang la de biojing ya la ka jong ke jingma ka bakrau lengba ka sensyar ke BJP kata kadai ka biojing tena kalyang mga nuku asyung bong ben kiten tang kita kimat puson na ka benta mapi bong perkhat pihak ini ki sengi bat ki benai ki bong dangia
Collection ladan setang arbenai. Rai hiam perkat hiam. Duai hau belai. Banyo inong ilam ubae nam takari bagaja bendrau. Be kajing duai kerpang kumba be filam taka jingem kumba be filam taka ying dasam kumba be jing duai nam taki kian gikti duai ruban yo unong yalam uban tibriu tiblai unong yalam uban yo ji nakirit kiria unong yalam uban yo ji ya kajinge jong kari bagaja bendrau. Namar kata sai sisen biang kentu kan pam menapi to ya duai to ya phai show play batkit bokit wiang bapin ya koi ya khia bapin ya bit biang hak kamai gaji bapin nang ya roi parum pare bapin nang ya e chisnong chi thau bat kham